Luar Kapatisi TV. Asorphi Academy Higher Secondary School Pynursla. Pynkut ka Taiew Lehkmen Jong ka kablas dang nadukan ruturig hadu ka karboy turig urusaw arajar arpusan. Hakari ka Taiew Lehkmen ni ka annual school week ki kana school bagini kai kleshim binta shitrehem hagi jing lekai pair baka phang badeng jongan ka jing Lehkmen ka day one team one dream. Hagas dang la pradai ka nik week the organizing secretary Jong NPP Pynursla Buderu wa advisor Jong NPYF Pynursla ubara bok ten song. Habro si Taiew Kleran ki jing lekai beken thop ka jing kop terkonya ka jing tho essay ka extempo speech ka drawing ka quiz ka football ka jing marathon ba ka jing lekai tenrai. Hagas ni kot pat kadan ka fashion show bar ka jing lang sam khosnam siginong job baro ya ka bar penlong hador bar hall jongan neng gate. Hagan diga ngikut lawal penhap perda do uba H Kongsted kumungkongsan haringkat ke lang u Dr. Sashan Kutlang Kong Thorem ubade principal Jong Reward College ubade ru haga jokpor u director Jong Asorphi na loki weipan u principal Jong Asorphi Academy Higher Secondary School Pynursla u Dr. Seven Dar Dakhar ulai kublai baro ekpladen bentalang haga diga Taiew Lehkmen kabla lawan penyai ben bat kalong kabajam. Hagan diga ngil ai buram kerpangru ye iba ihun khongshon ibla no senyang de kot shaka library Jong school. Komanch pin kan mau hang ni ba ka Asorphi Academy Higher Secondary School kare tang ko ka school haga than Pynursla baro ko we kebada ni ka science stream nak benta ban ai jing shakri gi khanna pule kebada hadu ko machis pa sop santali ai kishnong. Ya các tiên là Jong pin đâm cam ya ka bakan kiêu các tiên khasi các tiên là Jong ai kan roi kan pa balai phi on gate habangi don la ka Jong ka kan tiên khasi khardop lani phalor bli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan Kakten kasi kam juong banya kiw yaw up hinrengi kiw yaw thip tudayakan mau kendit ho lapan mi da kapatisi TV nakabenta ka jingmentoy upat ba